syukur nakaslem jong unongsan hima. Ka Kongres Kabadan Hakaliang Persya, Hakhasi Hills Autonomous District Council, Kampat Chimrai AA lakan penyeng kertong neem banyak hunya ke election chairman ka KHADC. Kabalabu ban penlong hakahenyau tarik mentau benai kabadai ru kasnginengkong. Laban penken mau baka jing thenli nok kasuki chairman kadai hadian baka jing inok kam jong uba penyai seng siem. Kadban Hakaliang Sensyar HKHADC kata ka UDA pan kaladep ban pen scam ya ka kerteng jong uba lamprang bela ban long kumu kertong hakane ke election. Chairman Hakaliang junga kumu leader juga opposition pada juga por MDC bala kam senior ngasu sukia hendian nomor ban Hakaliang ka office jung governor ki notify ban penlong ya ka election naga new break bari ka sinam kong kat bagi campaign ya ka rules 32 sub rules 2 jongka asaman Hakaliang autonomous discouncil rules ka baong ba ladaka kam shaman kalong vakan ban file ya ka nomination before noon of the proceeding days of fix kabamut hapan file chisi shoban longka election kabamut kan hapaka sondi te kane ka ta hanyari baka bagi ben kenya ka rules jongka district councils te iman Hakaliang ka office jong secretary hangne po legislative kimban se ki hapan file nomination naka sito di masai kasni kabamut nga ben kenya ka rules 32 sub rule 2 hende ka jing sisya Hakaliang ka DCA but ka office jong governor klade ban go through the AD rules kanang ba ka notification kanom contradict ya ka rules ka jungi te natara nga sukya ku MDC bala kam senior ba ku juga leader opposition tendre nagabentar ka jingi abet juga kam isutu ba Hakaliang ka office jong deputy chairman gila araiban file nomination ka skit holding kabalong om kat kum ka rules ka jungi itai long jimpen su junga ku mu MDC Nami jute baba ka si sajan Sunday kala di lupa ka shuti te hakano guru ki kan taka kandan kata ka jingpen kai ki rules filan pensain dia hoi nomor pi kabamut kalong baswa ban notify ya ka election jong chairman la di ban notify la kum mu ha Tuesday pratari knang ban yo ban file ka nomination ka Monday ne la ban penlong ha Saturday no problem ngila ban file ka nomination ka Friday Tetapi penlong ka election ka Monday ka jingkli kalong bakat kum ka rules kabari ban file nomination semua sisni semua ban penlong election kata ka contradict ka rules jungi te hamne ka jingduna Hakaliang ka DCA ban guide yo governor ban fix ka date kat kum ka rules ka jungi ngatrai bisai special session borobor ka ka discretionary power jungu governor de kamut ka pawan nangi ka district council ne kanongon ka bangi propose mangi nang ni tende kawan baik Hakaliang jungu governor namar ban khode ka special session ngidon artli ki rules number 1 nila ban khod da ki member larangi sign 2/3 kamun nakalai pungut larangi don ar pungut ban khod special session nila la ban khod u chairman unla ban khod special session u governor pa dia at any time ula ban kole ka special session nata ka tahu kane ka special session ka ban khod nam da election chairman kadai ka kamram jungu governor tendrai ngasu sumo kian dia tu ba hajin sya ka session na salong pratrik jong bremach balingin kerki kata-kata ban roish ban penlong ka special session na ka banta ka kam election chairman hajin sya la di ban apla kumnu tang haka winter session ka bangin long ka budget session ka pratrik jong bremach tadi ru ngai ba hajin sya kam ta don kanu urgency te kaniru ka wai ngas kumu MDC ba ngamda studi ya ban kerki tang kata-kata ban khod ya ga special session ha juga paru don deputy chairman upanang la ban ron ya ga house kat kum garul juga dismusul de wai so in hori ti tai long jing berskau juga number 1 kalong ba kam pada ya ban kerki kan mila ban penlong ya ga election chairman ha during the budget session ne beturu ka jing khod ban penlong session ha ga Monday ka ba kat kum garul ka bang ya ban file nomination hisni shwa ka election ka bahapa ka sonde ka diru kan kata yang ni da ngistik i rules kemun yang ban file nomination ka sonde yang ni tingin ban sing hapan shu penjam no kan dia ban file nomination ban file no haka Friday namar governor is not above the rules
I think you understand. But governor umdei halor kamlong halor bani ka rules. Wadu governor umna ban court special session lada kampat provide haka edi rules kuni. Court special session under the edi rules. Then the jingli pada kalong why we violate the rules 32 sokul tukin. Nama ginang shu yui ka notification. Ban pinlong election chairman ka ni ka new tarik. Teka jing siang di bani song mentara janmit. Then the babun ki MDC kim line. Kita try la shai minister ketua ni MDC ban discuss kini di bukanika election lalu yang bu kandidat yang nam kam chairman lagi nombo tentang yang pati kena nomor ba kalau menta ngidon tanggu ba prangut ki kota ka pipi ke jongi bat kambun pai ki yudi tenang tahu yang pan discuss kandidat bat ki para member